This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kakenhon ki pulit naka special investigation team ka batokit ya ka jingjasha penyab Raja Raghuvanshi ha ka step up military ujilio arajar ofisan kalawan ra na indoor sa Shillong saya laingot ki badan keti ha kaban bam ya ka Pisa Buhrieh ya ka pistol Kumjuh ki weipat ki Sabut na pelaka sonam ya ka ba kalabu ha ka yeng ha divas naka hashwa bakan pet sa Uttar Pradesh hadin ka jing penyab ya Raja Kesonam u Raj Singh Kushwaha u Akash Rajput u Vishal Singh Chauhan bat u Anand Kurmi kidang don hapadeng ka judicial custody nakarai ka yeng kashari hagismi baladem. Kita kilaingot ki balawanra hagan ka step ki kenthop ya u Shillong James u nongpunwai yeng u Balveer Kyrwoh u security guard bat u Lokendra Singh Tomar u trayeng hakaba ka sonam ka re hadir bakala penyap ya u Raja da ka jingyarap kilaingot hajan parking lot liat arliang hajan ka kshay wei saudong. Yakini kilaingut on sarak tian bishar bat kibor pulit kin panbor naka yeng kashari bahkan ailat yaki ban syak tokit bnia bat ya menta kidang don ha Sadar police station. Ya ke pistol badan ha pelaka sonom labret ha kawa ha indoor bat kipulit kilayot tam yaka da ka jing pla u James bat Kumjuh ru ya ke Pisa sampa wajar tingka. Kasonam kala pla bah kate ke pla kadon ke pistol ki jingdeng ksiar ki mobile phone bat ke Pisa san lak tingka bat lakdo bala shim da kite ki laingut wat lakim dan benta AA bat ke kampanyap ya Raja. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.